hai ya ka hok ka joki pat ba sya ka hok jong pat ba ka bagi bendon ya ka tang ilak ban le tang leng ba ka sensyar ka khadar ka ba khu nama kata kada ko ki pat ba bi Voice of the People Party ka doni ki nongrim ki baskem kadoni ka thong ka basai ban penimpat ban penbapat ban penglador ya ka ni ka ri ka ba e ka jungi bat shisha yem artatin nam artatin Bangin job Don Buram ya kan ke semi final. Nomor uni ubat kersan pra baru berjit pra aka MP election uklem jit yo pra tang nak mentak MP election. Neringat tikna uladap jit ya ke VPP hadu arpo pra ko ki pat babi. Hadu arpo pra ki pat ba kila dapat jit ya ke Voice of the People Party. Nomor ki pat ba mentak kila snow tu ki pat ba kila shy. Balai ki pat ba kin jit hadu arbo fra balai ngam ong kila adap jit lupa hadu laipo fra namaru pat ba ulah hisoto ya ka jingai kajongi ba un jit hadu arbo fra na u arbo fra shaning un sedang ban bishar ya ka Voice of the People Party bat kadi kata ka bangingi ko ba pat ba un start un sedang ban bishar yang ngi nadu usnam arbo fra komno ngin tray tang dawe ka bang don banong kalong balada ka Voice of the People Party ka sensyar bat ka yo ya kata ka jing shene ani ki pai ba ban sensyar sansnem kan memwan su hadin sansnem ban kerpat yo pat ba ban kershan henre nganget upat ba on yu i hapok kita ki sansnem ya ki jing persang ki ji kumno ban kintiu ya ka yo ka kot kumno ban wan ra ya ka shamsuk shong shngan kumno ban wan ra ai ka roi ka par bat ya kita ki jing trish tom ji upat ba on yu i lot hapok kita ki sansnem nama kita on dalam dep ka sansnem ngem don kam mangi ban kerpat upat ba onongi teng ya ka ni ka kam syurini ubek kumbari new ya ka driving license ma kumbari new ya ka license kali komta upai ba on sa syuri new on sa syupen tmai be namar ngibu ya kata ka challenge hakmat la ngimpat la komta upai ba udon hok ban bretno yang ilu la dep kata ka sansnem kata kalong ka thong ka bangingi kwa te namar kata ko ki pat babi hagini ki singi la kren ya kawai na kirukom Yele election Syatan Giant Hills ki berjuang badon ki dor barsnong habang ong kumtang ngam keno ya baro ki dor barsnong nring ong don katu katni ki snong ki baju penden kam bakla ya ka bot bat ki jong oh hasnong jong ite ya ka bot ngin surul ong kai kata ya ka bot kin surul kabamut larai daga dorbar snong ban kersyani ua ndon su bala ban kersyani ki wepan kata kadi ka rule bagi om lada kimon kimla ban de tap wat tang ya ka bot le jong em ko ki pat ba ka Voice of the People Party kadi ka party balai lam de ki restart ki champang bat ka team ka babyang ngilong ki batip ya ka an bat kata ka kintin ban rule kadi ka kintin bean ka kintin ka bang unconstitutional kabalang persya agar riti sensyar namar la penkuk bor yang ni upat ba agar riti sensyar agar ri sensyar pat ba badai mangi uban jit hakamon ka jongihi mdon meno ba ban penbor kadang gawai ka long kemi akan election MP ke beladap kabadon ni ui kono bakit ka maka seng NPP utau kono long ya tak kemi mei kan mau mei ngade unong yalam ubah kemat jong ka seng NPP namar kata kadau pet la syong shit pra kan no pite hap kersyam be ya ke NPP naka beta ka buram jeng au khon jong pi ka kami ka ngap be rapoi ka sing thap bu upen ka mau biang mei pet mo spit ngade u khon jong pi balong unong elam bakhmat jong ka seng NPP wat num bakla mo mei pin hap ban thap be ya ka kot kata ka kami kong khon kani kala bandai election ka bakhadu ka bangala bandio thap bu namar karta junga kamdi shu ka badang lingkot kala bandai kesin ka bakadu bangan yo tebut nama kata sya bangan tep haba ka mensim jenga kahun ngan tep hau pra katakan ke digarai ngihap panjit daga jinghun mensim daga jing snowto halo ka nongrim ka bangila pensyai ndan meno balaban penbor lani balaban tukno ya ka hop nama kata ka Voice of the People Party minta kelas lumthup
Ya gitu kisnong ki bangil iling bakilat patai kubor bagilah penpau bakataka snong kalarai ban piniang douta kabamut lesi ban surul ngin hap ban ujor ya kani syaki bor ki bade namar ngem skwa ban pentot ya ka hop jo pai ba alat seo pai ba bon jet kan bamon la do man ngiru alat do kwa ban kentai ngiru alat un kentai hangta hakendong dei tang mu ba ka machine ka batip ba ublei ne jrong bagi ndai ban penbor manu mnon dalaban to no ya kata ka hok ka jong ki pat ba kata ka di ka kubor ka basai pada bang ongum ta sa sisian ya kwa ban hakmat jong pi ki ya snowi ni ngam keno ya barok ki dor barsnong lesi wat ki dor barsnong ru kam dei bi ki dara hindrai dei tang gitu ki nongalam snong lesi ki bedon ka jinga dei ka bajan bat utau kertong leni bat kani ka kertong ki pa persang ban wan rai ka bukum ka takarai hapok ka dor barsnong yem ko ngulut yu ngim nget bo pai ba un ko ngulut lalu kok ngulut te beli pai baun ut bangam bio tebut namar bangam kersan abakum kata kam dei banja ko ki pat babi ngi kom ka voice of the people party ngila seng ya kani ka party om dei ta manila election dei ban sang dur thmai ya ka jat mendriu manuan ra ikon kom perkhat ka bebek ka bau blei usem blei usem ka jing sobha namar kata ko kipat babi ni snow shai bagani kajing terang kajing kipat ba kata ka sur ka begini ki samra kajing ikila penpau kata kajing ut kata ka sosap kita ki sok kerdot kaba kipat ba kimat on salak ban laus shen bat ni don kam namar kata ban yaine kum kipat ba nong kersan bangin yaine longkat balong jakat baja yen ai ka jingershan ya ka voice of the people party ngam don ru ka jing artatin ngam don ka jing artatin ngakwa bani thu ap hadin juga mp election namar ba katakal air pra kala be kerthep kat sablet ladon sibon kiblawan sapo syaka party kibla paikmat syaka party don punru kiblawan pan tiket Asyik buat ban pen kamau hang ni. Ka parti na duk bastang hi kala keren syai. Bala reviewan ba pinesok ba ka parti tang bani tiket MDC nai pinesok ban ni namar kam don garanti. Namar ngemla ban surai. Lani ban kular lupa ngin hab banda examine ngaban analyze ngaban wat jingtip namar ngemla namar upat ba ulama ham lupa ini long ke bahusiar apakah parti kala klanyo bun ke nongwan sim kabu. Namar kata kadau gila keren syah lupa tenre namar baki ong baki wan baki ahap ya kan nongrim bakalinti ke babek bani tray ni pediang yaki bala don sibun ki ba apply tiket bat habala apply tiket sibun kala pelong yang ki nongelaman perkat namar ngin hapan ai tang ye way niki san gen remote niki nyongot ki prangot ki ba apply kum nongin le yang tongin tenjuk yakini ki kertong tongin tenjuk ini ki kertong ki papan tiket laki dak terang shishan em ya kan lenti jong voice of the people party lagi da wan shishan namar bakan nongrim ka jong party ka kering yaki neki wan namar ki ka le air baka be bau pat ba ukian u yalap tang yo pra bala da ngayo tiket no pra dengan job be ngila tenjuk da ka ba ngila penlong ke jinga soy sekolah baru kita apply tiket bagi ni so sekolah lada yo al ni upil ni uki kin nomi naga parti hindrai kini kersan bet batban brom ya karai juga parti haba ladep kata kajing rai kajing ondangi la jit mentangi la i kedor ki ai kita ki babat ya kata ke juan lak hangtai hapo kanduli mensngat ngila sei ka tu kalong kemi ka darabiang mule kalong sisa ka itnan uting sain kram nantau korbar singkon lembat kiwe kibala soy yang tak sos keluar bil ai tiket kini sisa kimi hakmat mani driving card bat kani kalong kami kinon bun kiba kum kita kiba kini kiba apply ke Lakshmi Padi kiba apply na mudmam nongkro kani ru mit patski ya lek bani kersan yau close roy lalu bare kotong obaka party kala ibit ang niru don hikum ta kiba apply kiba yesa sekolah ndrai menta kila rai bani election
Telada ya ka parti bat ki nongelam jaga parti kidang nuat ban syukur imem pek wat adin belai soy ka sekolah bangan nemi ngan i be ka jing start jaga parti ngan trai bat ka parti menta kilami pertai ban aidau do kumni kumtai lada yangi ki nongelam bat ka parti kidang nuat ban syek syukur kat no tam yu pat ba hadin ka election hap ya perkhat ba namar kata katau hang ni ngila lapno haka jing tunjuk ke beningkong namar ka parti kahapan shimi kani ka sinjam bat nga snotnat bakumba prapo lesi naga shispa prapusan nakita ki bayo soy sekolah ki bat ya kata ke kentin tang kendia de lesim don wat shipo persen kala balong to bu shipo persen namar ngi pat ya ken ba kat no kita ki balai soy ki balai mi ndai kum bakalong ta kat sabali kini ki bay apply tiket ki senran lem ki peni shisha ya ga mensim banai ya kata ke ketika mon ka ketika yang ya kita ki kertong ki baka parti namar kan parti kan langam hapan ya kan lang hapan tunjuk ya ka jaj penriu kan lang hapan tunjuk iki babon ki bawan syakmat manikit banyapa namar balai ngem kwa bangin syak riam leni ngem kwa basaisin kan bakala kata ka jingat lenti kicu ngila kamya husiar ngila kamya pikir noi wala kata ru kum ki briu ngidon mo mlaban bianglut lalu kena obastat kan no kanu ubaminot kan no kanu kamyar bandonu kena obayo shispa naga shispa kendai pupra kendai pendai naga shispa te banong baga BPP kan biang lo shispa naga shispa ru ngatrai agar kom perkat briu ngangai upai ba ula snotu nagi sanpo perangot ki bangila rai bat ai tiket don tang kawai kabangi hapan bisar biang sesisin namar don kajing bamio jingtip jingi hakikat tu kan ni ki benta ki balaban ketak ya ka parti bro kawai tang kawai ka babut peni baga jing trikam kalau ka janai kamlong lesi banong ban syuong no oh bagila feel tang kawai ngi hapan review nong bangi feel lada ngi feel shipotli hapan review temut kade ka kam termut lara mentau kena bola minat ha uyok kendai pupra kendai nak sispa ngi nong mempat ler memiyok sispa nak sispa nganget ni smutu shay nama kata ko ki pat babi ni don kam pan yengskem bat ngatim shayru bawat kita kiba sinshar hapo JHDC ki MDC kiba don ha ke NPP kiba sinshar hangte hapo JHDC menta kiong kumno mlale menta tela triu pra ame yo kata ki keren hauni upnai Desember bladep don bayu thu inga kiong te ki MDC jungi kilarit mensim kiong la triu pra kiong kumno ha padang mentau upnai mo pila dak piong lupa election hudu penai baar ba untri upra paro sikata kum kini ki benai new year ki benai Christmas kamtam dalajan election ngalalut pisabek arpulak bawan pan by Christmas bawan pan by new year mentatang silak dunarung ampat lut ndon syuk no wan pan pisa kata ka jingjob kata ka jing start ka bagi pat ba kilas ngutu menta banong bangan pelut pisaharu collection lalap sakama habapan ru umpan hisu ban ai ti yu yusim subha ka bodo pra ko bayo ong talakut ta namar kata ngi hap ban sautu oh menta don ki ban rung sigi ying jesem ki ban wan ya kai baying basem rung ying rung sem bat ka ai pisa bas ngoit oh ai bakata ka jing sngoi kan kut ha ka jing sngoi ka jing adei shi ying shi sam re wat pinesno bat ka kamban jin no mikmat ka kamban jin no mikmat ngala dep rai nadu ka MP election bangan jin ya ka voice of the people party kat ba ka VPP kadang trehak kat ba kinongalam juga VPP kadang piang ngan yai ne aga VPP lada yeng sama menuru ngan numpet ka kmut ka kmat lada pat ba jing us kem kumta shisha ka jing mentoy kanong ki long din ki mandin dei banlong kita ki briu ki bampet su ya ga jingdei bahayeng ki bampet su ya ga jingdei parasnong ki bampet su ya ga jingdei parlok ban pin syong nong rim ya ga jingjit no mi khmat ka jingdei parlok ka sa ka jingdei parlok ka jingdei bahayeng ka sa ka jingdei bahayeng ka jingdei parasnong kan sa ka jingdei parasnong ka jingdei prakenhon kan sa ka jingdei prakenhon balang henrei banjir no mikmat kadai daga wega linti kabangangan thau kata kain kadai ka ba ngi kom ka party ngi dakwa bagi pat ba ken snotu tenamar ngam don jing ardetin
ngamdon jing Aberdeen begini ki pat ba hi ke bala Kershan ya ke Voice of the People Party kendang yai ai ya ke jingchan bat kini hi kini ke laisni sausni ke bangadon se Gentiles naduk pengawan ki seni banwan meeting nampak lepai ngelawan apa pam tebu ka meeting atau singi ngeladap pok pedang skap ngelawan am jalong ngi pelong men step rupat bau bun ngi pelong siteng singi rupat bau bun ngi pelong men mir rupat bau bun balai rupat bau mi kemni nama upat ba urhem ka men sim upat ba ola derai kam dei wasuk upat ba onwan syakriat men mir lada ka men sim kam rhem lada ka men sim kam don ban Kershan upra nama tangile ilupa bagi pat ba mereka dek kamram jingi ban lecture pat ba banang yai pin scam bat banong long ki pat ba ki beslur lada don karukom namar don gi ba pin snow yang ani tip uni siaw ya perkat kum no tepi uni sarkar MDA uni parti badan hak MDA tip ya perkat kum no ulai perkat sedeki wei pat ki buj langsung tu bakal air don shu upat ba ban shu kiong sedeki wei ki buj yu kita upat ba don buj delaman pat ba urat da kabor dai nam dai ne nama kata upat ba on peni shisha kita ka jing snow tu baya ka hak ka janga adam dan menung bala ban ship kenti lani bantu bat ka parti rukan yak syakmat banang pen kubor shu yo upat ba te ka jingwan ka jingi hakani ka jaka kalong ban yathu yapi bakong ka parti ngala sei kini ki samla rangba nagani ka dong ka than bat ru ban yathu ban pen ka mau yapi dang pun ki rew shisha hage dong ga than ge jingi ban ngange ba ma phi ki pat ba pinetri shitom ban pen sno thu ban wanra ya ga jingala ngen yo ya ga jingjop ngen senshar hage ni ki atli ki district council bat shen ngen yo ban bat ban krup yo lakam juga senshar ka kharar hage ni ga jila ga jingi bat ka ta ka long ga si ga basdang jong ga jings aj men sim ka jing ngan juga jat meriu bat sahi sin ngen kli ya ga ni ga ri ka ba i ya ga ngam kwa ban kren ke jinge ki baga jat beriji kalai kendo ngila tip shai ngila ili ba ki lat patai ko ngila ya mat haga jingem kadi ka ri ka beruspa ka ba ublai ula kerku ndrei ngi ki nong song snong iduk mangi ki pat ba nong buat ngiduk kat ba chief minister jaga jela Meghalaya ulalong ubashipo ngi beruspa tam ki chief minister dari India o ki pat ba sa ayu pat ngendang ye kren